Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Emily Basha suspend yang voice of the People Party VPP na North Shillong constituency Bah Adelbert nong room Khasi nengkong ula patukular house sebut menteri nang ba khmi ya katanat transport uba asnya balang dhar halo ka jingkena badan ki company ki bampat dan license ki baterai kamkum ki aggregator ban penyat taksi arshaka ka balang beain katkum ka megaya taxi aggregator operational rules arhajar arpo bad halor ka jing slim ka sokar ban ajing bet ya ka jets arpusaw into hinyo ban yo jing bet ban sedang kamai taksi daki arshaka habakren Shakila patai kubor Bah Adelbert ulong bawa la ka jets arpusaw into hinyo kala penbiang ya baroh ki kendon badan kam nri haduk mentah kadang mat jing namar ka sokar kampat ajing bet setia ban yo sedang kamai taksi daki arshaka ka jets arpusaw into hinyo kala mentah la palat khatwei banai ban yo jing menjur na ka sokar nri haduk mentah ka sokar kampat phak tin laka company kala yo na ya ka jing bet ban sedang kamai ngasngok ya jur tang ya ka jing bamle ai persya iki company bepenyat kamai daki arshaka hendrai ru ya ka rukom bamrenti bad bam yahap ka rukom penyat ka regional transport authority RTA ka jets 24/7 kala penbiang ya baroh ki kendon badan kam hendrai kampat yo ya ka jing menjur ban sedang kamai la palat khatwei banai kani ka jing le ka tanah transport kalong ka bamla ban pediang long Bah Adelbert ulah kyrteng eru ya katanat halor ka jing le bam sutnyo katanat iki company ki bampat yo license ban kamai hapo ka jela ka pen khenya ka megalaya taxi aggregator operational rules araja arpo balai katanat ka ailat e kum kini ki jing pen kheny ki bapau per thei katba ka pen slam ban ai ka jing menjur ya ka company tra jela ulong hababu jing kali da ka baong kani kan pen slur ki kambean bat kan manra ki jing ma ki basisha ki nong le nongwan kani ka jing pen slam tang ka penduk mensim ya ka jing sengkam sengjam ka bahok ngre ka boru ya ka jing ma ya ka jing jang ki babon ki samla bam don kam don jam ki bla IT ha kani ka rensan da ka jing sngoba ula benrap wemali ula banjur ba ka kamram jang sarkar ka dai ban kentiu mat Kyrshan ya ka kam sengkam sengjam ka bahok ban penduk mensim ya ka lengba ka jing simrai ka baslam bat ka baklem ya ha ngala thrang ban yo ya ka jing sim khia jong pi mador naka banta ka jing bha jing miat jong ki samla jong i namar baka sarkar ka dai ban long ka ba ai men sim ban penduk men sim ula ong katkum ka jing ong jong u ka sarkar ka dai ban pha ka khubor ka basai ba ka jing sencha ka ba penchong nong rem haki kendon bat ka rukom terekam ka bahok bat ka ba khuj kadang dan